Hadirin Bo Menteri Rangba ke Jelau Konrad Kiesangma kata haka arpo atarik leber arja arpsan ulapen benapat ba bagi sorkar pedang kala pelat jaka installment bakat du jangka scholarship kabakot prapusan poin non nyo kendai keluar hapo jangka scheme umbrella scheme of post matric scholarship for ST students for the academic session arja arpsan syaka jela bat ba kepisah kan sapau no haki bank account jangki samla pule tang hapo kesisngi bat arsingi banwan kini kejimpen benar kala pendiau yaki hajar ngot kiwai pat ki khana namar ban nadu bala penmi ya kate gajing pen bana kabala yat mentala jan shibana aa kidang don sakumba khatlai hajar ngot ki samla puli ki bampat yo satya ya kata ke scholarship dang ha ka sautrik uyayong araja arpusan kini ki samla puli da ka jing bitar ki lalet ban mi biang saka office tray kam ka director of higher and technical education DHTE ban wajing tip halor ka jing slam ban yo ya ka scholarship ha ka ba ka daw ka ba ki la yo ka dei namar ka jing bampat link jongki ya ka Aadhaar card bat ka website ka ba pelat ya ka scholarship ha ka ba ki la penpau ya ka jing bamla jongki ban pediang ya ka ni ka jing ong jingwan ka jongi te banwan sa kani ka DHTE te ka jingwan personal le man kasngi tharai na do ba yo ka notice no CM ba ong ha ka arpoi tarik bangin yo hadin arsi ka scholarship jongi kan credit hapo akau labun ki college ma ki bawan ngano ti ka ba panangi banwan ka lang ba ngin shu apsa ngi kumot ngi don be kata ka stage of waiting na do usnam baladap te usnam baladap ki ong an sayo December January February how much minta la po April tena do tu para ba yo ibo CM la ong ba ngilas ko kuman kanya ba ong ba within 2 days ngila yo credit ka jongi ki scholarship te mentah ndai mentangi apsa ngi empat yo te kata ka pelongi bangin wan biang wan kali nak kikan Hagajing persyang ban wat bania halor ka daw ban don kajing pen slam ban pelat ya kate ka scholarship nakal yang usulong mil ula persyang bania kran badu komisioner bat secretary ka Puli Puthi Vijay Kumar Mantri hendrai namar ki daw ki bamla kyar ula benchat no ya ka kam how joint director ka DHTE uba F Ramsid Hagajing lej bania kendu yo ba F Ramsid nakal yang uniu officer ula pentem bakatanat trai kamru ka klamsong klikti hakabaya day bat kani kajing ka bagi samla puli ki kendu da ka pen pau bagi don bon ki daw halor jong kani haba pensai ulaong bagani ka day ka sin ka baningkong bagi samla puli kin hab ban link ya ka Aadhaar card pan yo ka scholarship bat kumta ki hab ban link ya ka Aadhaar card ha ka website da ka pen pau bagi bampat yo ka scholarship ka day bagadon kajing bakla ha ka rukom ban link ya ka nakabanta ka jing mentoi jong ki kena ki ba apply scholarship ngakwa ban itu ba ka sarkar jong Meghalaya kala simkhia ya kane bat naga level jong honorable education minister nadu ka level jong honorable chief minister our commissioner secretary they have kila simkhia bahaya kane bat kila lek pensngau ya kane sa Delhi ka dile kalong kawai kalong ba ka ministry ka release ya ka scholarship on installment ka release ya ka first installment second installment bat ka kamslam gane ka ba ki release ya ka third installment te ka third installment ni yo ha ka ministry ka sanction ha ka second week jong umat tas nang yo te nakaliang ka sarkar de ngilapan state kat bala ban long ban claim ya kene ka pisa bat ngila de claim ya kene pisa ngila kala credited siapa kata ka SNA account te hadin ba honorable CM declare ban release no ya kane ka third installment ka arpoi tarik te nakaliang jong ka DHTE ngila initiate payment ya kini ki pending beneficiary kiba pending kiba day due hakane ka third installment ki dan arphonyo hajar laispa arphonyo ngut ki kena te haka arphoi terik ngila initiate but na kini ki arphonyo hajar laispa arphonyo khatlai hajar ruspa afra kilong successful khatlai hajar ruspa afra ki beneficiary kilong successful but yakini ya ka scholarship jong kini la de credited sapo account hendrei ka kidon pat ki kena
khatlai hajar tame kiba ka Aadhaar linking jongki kam long aktif te yakini ki khatlai hajar ki khana pat kane ka National Scholarship Portal ka kamsya ban initiate payment te kamsya yang ban initiate payment but nomor ba ka Aadhaar linking jongki kalong inaktif te ka generate kata ka error messages ba ki khana bat ka pha sai khana ban comply yakane ka requirement bat ka aipor khana khatsansi te ni generate arpoi but haka arpoi hi kane ka system ka haki arpoi nane kumtahi ka generate yakini ki error ka pha sya kini ki khana ki badang pending scholarship te hadin ba generate error messages kune ka system ka aipor ka sansngi ya ki khana ba kin penbiang kan kin comply kan ya kane ka error badon kam ka system te ngi generate arpoi te kata ka sansngi kata ka period ka sansngi ka kut kumno like sauterik te sauterik ni sangi plan ba haka sauterik yung April hadin ba la fail haka arpoi haka sauterik April ni plan ba ngin regenerate biang ngin reinitiate biang hendrei ka ya tangku no bat kane ka server maintenance ta ka National Scholarship Portal na Delhi te kane ka National Scholarship Portal na Delhi pat ka declare ba ka portal kan khang nomor kan le server maintenance nadu ka laitrik adu kra te ngimla are ban access ha kete kapor ngila dai diu sauterik ban reinitiate ka system kalasya kan sasya yang kalasya yang ni ban reinitiate sauterik kamba ka khang ka kane ka portal pat ka khang no nadu laitrik adu kra te laitrik du pra ngimla le ere te endala poi prapat ngila kermen ba hapra kan salong tengi ngila don ka timeline jongi bangin iri initiate yang praru ka klempli te ngi pha email sya Delhi te ngi yakren ro bat kini ki official na po NIC Shillong NIC kini ki official na po NIC Shillong ro kila yarap bahayangi kila yakren sa Delhi te haka khandai trik pat ka NSP ni Delhi ko ong ba ka server maintenance ka klampat dep te ki announce pat bahkan pli khatsang tarik Noror kata ulong ru bah pedang kene baro ka don ru ka jing thot ha ka website namar ka jing bam la jongka ban kit ya ka load namar bala bon palat ki samla ki ba persang man log in bat pen pau ba ka website kan saple biang ha ka arpuai terik yayong araja arpusan menin pat kane ka NIC ni Delhi ka announce biang ba ka server maintenance kampat complete te ki ong ba kin resume ya ka payment service tang arpuai terik tenga nga kermen ba arpuai terik lalong tang sulong ha arpuai terik te nga ong ya ki kena baro ki badang pending scholarship ba kinyai up ya kane lada ka long sisa kumba projected da ka NSP New Delhi te arpuai terik kan long bat ha ka arpuai terik hi ngin reinitiate payment enda sakawai ru ki kena ladang iri initiate payment ni haka arpuai terik lada kalong ka portal ki kena kinomio re hang to hi kamlong re kum ka bangile GP lane bank transfer bang isu haka to ju kasi kawan be te ka nomor kane ka system ka hapa validate ya kata ka payment haki wei pat ki system
ndala re-initiate manginang ne subu kalong ka portal arpuai terik ngiri initiate manginang ne te yakata ka re-initiation jongi yakata ka proses kan pha validated hapo PFMS kadon ta ka keton sakwe pat ka sistem ban validated yakane ka payment jongi kade ka ta ka public finance management system te ka college sa kata ka andala re-initiate nginang ne college sa kata ka public finance management system kenda kalau ada validated sa kata ka public finance management system te ka sa pha sa ka SNA account jongi ban credited sa ki account ni kena keleng dala re-initiate payment manginang ni don ki account ba ki la credited sisni ki don pat ki kasi namar ki dei ki bank ki don bi ya per te ka ngi do kata don ki bank ba kila ban don ki bank pat ba kila ban credited apo sisni te maksimum te kandong laisni hapo laisni tharai hadin bar initiate mangi hapo laisni lada kam don error kemut hapo laisni kemut kan poisa ka account kana kisat le server maintenance NIC Delhi menunggu kile server maintenance namar ki kala tharai ngamti bahare namar ngam tre hire NIC hindrai katkum ga kajing yakren jonga bat ki NIC Shillong ki ong ba ki kilong kinja ki upgrade ya ka server te namar ka demand kala bun te kile upgradation ya ka server te ki upgrade ya ngamti bahare tengalong kalong ki long tang ki upgrade le ki penbahai ka server ban counter ya gini ki security threat ni try te ki system maintenance but ki ong ka simpor namar balai sisin la yu ka server ki sin la yu mut ki haptes ya kawai pakawai ka modul te kimlare ban deploy lada kata ka testing kampat sukses re te ki ong ba ka simpor te ngila kerpat sya NIC ba kin ong ban ong yaki ba pan kerpat yaki ban penlong tang kata ka payment service kama ki ong ba long kata testing yang kita ki modul ki 4D te ki mlare ban deploy kelam 4D kita ki testing kita ki modul mata kadau menta kidang imat kadang dep tangkane ke homepage te kidang deploy tangkane ke homepage ndre ya kiwi ki modul ki tracking modul ki payment modul kiwi ki modul ki 4 long hire kana modul ha kini ki payment jong kiwi kane ke kesin ke banongkong ba ka sarkar India ka instruct yang ni ban pendon kamno da kane ka Aadhaar based payment ndre last year kimle are da kata Aadhaar based payment kimle are te takadao seeding linking jong Aadhaar kalong mandatory lada ka seeding wat linking Aadhaar kalong inactive kanong pau hiri kata ka payment modul ka kalong ka application jong kena kanong pau hiri kata ka payment modul te ka enda ka system ka NSP system kala verify ba ka Aadhaar linking jong ki kalong aktif te ni ka phia yaki ban lecha ta payment modul bangila ban initiate payment ndre lada kam yure pat nginom yo ihire tingimla are ban initiate system tangshu ngimut ban re-initiate payment mangiam lada kalap ba ka Aadhaar linking na jongki kamlong aktif te ka generate error messages kalong ba junta ngan peni don hangneam ba kane ka
kami ka ka generate tu ki message ke ka generate hakat kum hangne ka generate man yaunu khna ka nyoi ar lai sau sim la da generate kini ki error nimut ban initiate kam sha hire yangi nomor ka adhar linking jongki kamlong aktif te ka compose ye kini ki message ka pha sha yu sha mobile number jong khna bat ki khna comply lada ki khna ki comply bat ka adhar kalong aktif te kam are sha but hadin ba ka application yo khna kila pas ya kane kala lej appointment modul kam don error shu kala lej becha ki bang account ya khna ningla ngi kam long re kum menungwei kam long re kum ki wei snem hakini snem ki wei bala lejam ka system ka nomor kampat de adhar based payment te ka sya yangi ban initiate payment ban pha ya kata ka payment sya ka bank sebut kata ka bank ka bahus ya kata ka isne account ru ka pha sya gini ki humbran yang kena te ban reconcile biang ka data hakate ka system ba mensyua ka ya ban reconcile ka ya ba namar haduk benop kala ale chato ka fail kala bandai ka dorman account ne ge bom long shu te ka ban reconcile biang ka simpor bha ngi ta kadau gi jenjar bha ki wei snem tamalong kam haki gini ki wei kisnem te kanom check ka nya ka ya ka status jong ka adhar linking tang menta snem hi nang implement ya ka adhar based payment ta kadau ka ya kito ki bom long aktif re ka adhar bat ka account te nyimla le te nga kermen ba ki khna kila tip hi kata but ya kito ki bala adhar linking jongki kalong aktif te tang sulong kan portal kan salong kala banjia kata don ki khna ya ki ba pendon kam ya kane ka mobile ka bala ada register apo NSP subu khna u register ya kata ka mobile apo NSP ha kata ka ki pha message ya kata re khna bun sin uha kan mau shu apo NSP ubu da ka mobile yu pendon kam unyo message no Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya